ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shnong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shlong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Sankardev College, ka bala thao, ya ka Community Outreach Program Committee, hapo ka jingalam jong ka Principal ka Dr. Eureka P. Lingdo, ka lalit sa Kylleng ki Shnong, ki bahap apo usam jong ka East Castles District, ban Pynsngewthuh ispat ba nong Shnong jong ka jela ka baydey ba ka Koit Khiah ban sumar khu jela de bat iki saudong saukun ban yadai gimrat bat iki jing thau ki em bat kumju ru ban Pynsngewthuh iki pat ba ken phaidien biang sha ka rukam rep tan rai ba klem ai dawai chemical ka ni ka kun huan ka blai trelang bat ka North East Network ka la lech ru ban Pynsngewthuh ispat ba Halor ka social media bat ka cybercrime. Kani ka kunhuan kala sedang ikini ka jingpin syai bat ka jingpin sutuk pat ba da ka sedang ningkong ha ka Shnong Bishnapur Shlong ha kini ka Shnong ka Community Outreach Program Committee jong ka Sankardev College kala Pynsngewthuh pat ba nong Shnong bat sya kinong di dukan Halor ki jingbam taimen ka Koit ka Khiah bat ka sumar khu ila die bat iki saudong saukun ha ka bala ai jingpin syai da kinong trei na ka Office of District Medical and Health Officer jong ka East Castles District hak balai don lang ru urang ba Shnong ka Bishnapur uba Sweat bat kiwei hadin kani ka Community Outreach Program Committee jong ka Sankardev College kalahiar sa Shnong mauling der bat laj mau siang kibada na kathan so ara ban peteng ye kini gijing a jing pechai ki pai ba nong Shnong hak ka pakino hikai jong ni college ringkat bat ka resource person ka kong Mefrin rentathiang ka balong ka president jong ka grassroots Shlong kala aji hikai Halor ka jingida na ka jing sa priang jong ukhyang jing pang COVID khat khandai ka ni ka kunhuan kala nang yai peteng shu ya ka jinglet penchai pet ba ha pon usla ha ka blawan ni shimenta de kinok Shnong bat kinoi lam Shnong jong ki khat wait li Shnong ban Pynsngewthuh Halor ki jingida ki mrat klaw ha ka ni jingalang ka divisional forest officer jong ka East Castles District ka Anu P. James kala Pynsngewthuh syaki pat ba Bakim dai setia ban penyak pathar ya ki mrat klaw ki bala du jaj bat haju kapor kala Pynsngewthuh janai bha Halor ka an ban yadai ki mrat klaw ya ka belatip kum ka Wildlife Protection Act 172 ka ni ka DFO kala Pynsngewthuh ru ki pat ba la don kano ka jingsha penjulor ki jingthong jingtam bat ka jingsha pen mensau jong ki breu hakim mrat klaw ki dai banwan ujor mar syakatnat wildlife kenang bakani katnat kapapet kerpang iki merat klaw kan dupla pan siu ya ka bailut kesan ya ka balamang kerpang da ka sorkar pedeng na lor kini ka Community Outreach Program Committee jong ka Sankardev College kala pelong pat sa ka jingpin syai bat ka jingpin Pynsngewthuh syaki pat ba Halor ka jingta jong ka social media bat kumju ru Halor ka cybercrime ya ka bala pelong hajiaw lai dom Shlong ha ka ba ka kong Joy Grace Im ka balong ka manager jong ka North East Network kala ajing pecah Halor ki jing mentoy bat ki jing do jing mentoy jong ka social media kat ba sub divisional police officer jong ka penusla uba bi dengan la ajing pecah pat Halor ka cybercrime jong ka Department of Statistics ini sebenarnya lino molong diberi dari Department of Botany berdairu di Confidential Committee ini mesut kawan nak Department of Sociology kita beri Miss Tafi Lindo ibari nak Department of History, Mr. Rose Mary Lindo, naka Environmental Science Department, dan Dr. Eric Nyota, naka History Department, Dr. Sanbor Tensong, naka Political Science Department, dan Dr. Wan Komari Belang, naka Political Science. Kalau nggak ini kecing mentoy ke bang nak asyik pun batai, lada nang pun kendat kau. Sebenarnya kecing kompor pat kalau kiki ke pemahapan, kalau himnang pun kendat kau. Tiga ini kebaki Sankardev College kali kalau nggak kata nongkrem ni kajing mentoy kajing ka it's relevant and impact. Jadi kalau ni nongkrem bagi haban sengap awareness program kalau kajing kini kalau yang ke social media and this digital world. Tapi ni mentawa kisiong ibriu mentagi train na ye. Train kam office mentagi kiong train na ye. Hanya mensyok train office ni train gini tanpa Nyimdon kam mansion iya ni happen office
minta pat ngedok badon ini COVID-19 sabagadan ketuk rotation 30% 40% menjadi tray tigino lagi kam mentaki om tray na ing ngamut lingba kan ke digital world na pen muslimo haki crimes jongki kena berit berhi ki crimes jong women and pun sing na yo cases unius nem dele ni na yo kumba laispa ki cases Keeper one of fraud, keeper one of girls being sold through the internet, kidon kini cases of pornography, of abuse, harassment, kibun ki cases. But natip na kami Khiah police, nila ay tray lang, kila dot boot ki helpline numbers nita, nila dot women helpline. Even to report any kind of harassment, you just have to go to Facebook, go on the page, you click, fill up and report any kind of harassment that is happening to you and connect directly to our ministry. It is time to act. It is time that we come together as a community. And we kita stop all these things. Some do's and don'ts. Kylleng, digital parenting in COVID-19 pandemic. Nilapun ki awareness programs actually use them. They belong online on digital parenting. Be aware and alert of COVID. We all must be safe. Safety precautions. What do we have to do? But do not overuse yourself. And I'll tell you what. Namar, as a parent or kumiramba, the fee panic panic. Children mirror the elders. They don't get a term. Child mirror. Makiru in stress the way if you stress mafi. Take a bhaba, get your information, get your news, but there must be a balance. Keep it positive. Don't make it sound where the world is coming to an end. It has a very negative impact on them mentally and psychologically. That is why we have seen so many mental health cases. Suicide, depression, alcoholism, drug abuse. This year, on the rise. And the routine must involve everybody. From father to mother to children to grandparents, baro. Idey don a routine. And yes, limit mobile phone usage, limit internet usage so that they don't become robots and also so that we also don't become robots to everything. They build a routine within your family that works for your family. There is no perfect routine. That we will create one routine for all families of Shnong. But build and work what works for you. And most important, manage stress. And Kataru, when it comes to stress, it is individual to individual. Why don't we let yoga? Yoga is stressful. If you anybody asks you to do yoga, such a stressful thing. They want force everybody to do what is de-stressing. Another question is Subo nang ni nganon ya Wi-Fi hotspot. Ketika connect hakani Wi-Fi, kaniru ka connect kani Wi-Fi, and kani ga camera connect HDMI itu. Ila nang laban yo.
all information ha mobile jumi. If not, damdega Wi-Fi ro LAN, I'll tell you, it is very easy. It is very easy. Namara porbangi puli, we have to go through each and every system. Ni train ang ni, kajaka pangatray mga ni, but the system is somewhere else. How to do about it? Ni tip kumno bakila. Pasi command ang ni, let's do. We just need to know some IP address, MAC address, ang tapat de kumno bangin pass command. Kita. Those are the important things. They are the same thing. At the same times, kiniki bahag ki system jungiro. They use the same procedure actually, the same protocol. Along with compare tak kandiat ba, they find out each and every softwares and like apps thing. Baki design ki programming, katol by somewhere the weakness. Tena itu hi kilaban access yaki information bagi depan bagi dan. Tenang ta badi one more thing. Kini ki hackers bisa hack link. If not the link, ki paro ye kini ki apps. And when you click hack ki link, kini ki khot ki patch file. The fila click, that means you have given the permission to hackers and access the phone jofi. Access the phone command paro. Laban ki photographs, na tapos de GPS location ro, kilaban turn on ki GPS location. Ki SMS jofi ro, kilaban extract, na tapos de ki phone call record ro, kilaban extract. Telada ki save ya kini ki bank account, haka mobile jofi itu ro kilaban access, kilaban yo. And sometimes hai tu ikat jungi haden bisa thok CVV deh tu number itu rukin yo. And then kita ro kiwi technology bagi lapan kamanta ki hackers kalau very smart. Yo uni CVV nang ta bedeng yo account number ke kerteng ke details baru kan yo. Now OTP, how to get OTP. Itu kita lagi jogi system bagi yo. Even ladam ni na firo. It might be they might call you also. Kilaban ang bang hindi na katang, kilaban hindi na kani katay. They might give a lot of excuses and reason day, but your information of it. Kalau manually, but then remote diru kilaban yo. Ya kata ngamla share ang ni. Dia kumbang ang maniro kani 5 minutes any laptop. Takamat niyo ka information. Te kumi gini bangi connect ro ka phone bangi connect. Sometimes silong keman ade niyo ikiti free wifi. But I'm telling you, be careful. Nomor belai ngi don kini ki fingerprint, ngi don ki password, ngi don kini ki face detection deh. Ti okay dangi connect ka wifi, free wifi. If your mobile jo fi long kumni ba screen ko lock. Ti akam YouTube bring your information. But sometimes la yo free wifi pila on kumni deh. Ti YouTube la yo access the information jo. Baru nyor baru kan. Ya kan ni kamla kan hang ni. It's like I'm teaching you illegal things. Kamla kan ni. Dia kapang aku akan angba ki duzan bu Olex mentar ki pun hagi cases ba ila register dia request bale se through the PA system bafitan Shnong nesing in yakando biang sasisen in ki advisory how to kita ki duzan bu marble ki pun ki papaklan ki balangat ki bona ki Olex fraud. Dia ki share information, especially itu ki bahang bang ide na Indian Army biyo posting Shnong temata pade ngalayo transfer nang di Jammu Kashmir kani ka kalinga bandino ang emergency nga bandino dan kampisa kumnim tay bat kiwi de
nanti ada ki ong pihak deposit dia akan bisa bangin pai kali transportation charge nanti ada kata GST bat ki way dah dekat dor juga kali teng kalong tang silak tamau tu beri balasiu silak satu silak lai pau tambah kali macam ya so imni ban physically ladang imni ban check yakini kali imni ban commit ilni ban save ke visa through online transaction imni ban menta physically ban checked okay ka piak ki download ki NOC ki download ki paper ki download long genuine bau ni brio ka kali long genuine ma dan only otherwise brio bai tho download ki details kita kini ka committee ka keteng ka community outreach program committee na thau hapdeng para mengi ki kinong hikai jong ka college bat ka jing thu jong kani ka committee ka long kuno mai la banya trei lang bat internet sarkar bat ki seng mon trei bhas ngau trei ngau ha manginia mir jing mut bat mini ai ki but ka bor kat bangi la manginia ya ka imlang ka salang maya kentiu ya ki imlang salang ing ba ki program ki ba pher haper di hapdeng kani ka jing pang klam covid-19 mo tingi ko minong hikai ngisno bang day ban don ka benta ka ban ka benta bat ka jing kit kli ka ba Khiah bangin ya rap ban ai jing ya rap lem ya ka imlang ka salang di kung tang na pelong hikini ki program di na pelong ki program ba pher ki jaka ba pher di ka ba I convener jengi sabatai bniap ha phi ba kini ki program pelong kini ki jaka kat kong ka jing don kam ka jong ki hi ngadai Miss Hilda lenda molong naga botany department Sankardev college tenga ngadai convener jong ko committee outreach program committee kabala sina hakini ki por khanang ba ngenyo ban ngam ken om tang ha hakani ka college la jong mo sabar sakini ki jaka ki saudong saukun jongi bangin let ngini jingo ngini ai ka jinga rap yuki kat bangila e tekani ka committee COPC committee ka ba hapo ka jingya jingpenya jongi principal jongi I Dr. EFP lendo bat kumjuru hapo ka jing yarap ba ka jing sharai lang jongi sa manbor wajri ibadai IQAC coordinator te ngilai kendu lang haka khatwei tarik jong ubanai November 2024 bat hau kani ka jing kendu lang I principal ila pensngo kini ki members mangidan kam mandan kum kini ki jai committee khana mangin tre kam tang nam ta ka college ne nam ta kini ki jaka ki beran saudong jongi banyarap ki khantam e haunus nam ubange kendu ikan ka khlam haka covid khat khandai te hakani ko committee I principal ila ai ni kata kalat yang ba phi ko abanya le yu tengila pen pa ba ngedan prangut hakani committee te principal ong kat ba phi dan lagi jumat ki jempar khat ya sailam ya pen ilam bangin ya bu kita ki program kat tu kat ni ken nam ta jing mentoi jong kan ka college jongi but kat kum ka jing ya mirjung mut hakata kasngi tengila ya pen mi sautali ki program kawai ka program te nabanga ngasa po Bishnupur tengah suk te bangan kontak institution ya tengah loong I principal okay ma'am ngin sedang syara kan ka program na po Bishnupur nama beli ngai I begini ki nong di dukan hani ki long ngirung ki kumju hingi long teng ngilong bam salya ya kan ka jing deng mas ya kan ka social distancing mo tengong tengin ya pelong program sya hangli po Bishnupur te ya kata ngil aminjur bad ngila penlong yang kata ke program haka arpho ngilabu ite ki dates haka arpho tarik jong banai bakharwai 2024 te gidan ba kisa ki bayasa stage po ibe ni mem jongi ite sa Eric nyota ite sa sora te yong ngala ban penyok program nang thina po sora ngila ban ni ban ai kata ka kenja awareness syakiti ki Shnong sora rukumju te labu ikita ki program sora te dan sa sa pa ibade nang ni na po nang ston te itu UI bhagen ya ka human animal conflict ka badan hak di jaka te yongin ai sakwe ka awareness program
nam ta kitu ginong song Shnong ki be konduk kum gini ki jat jing tingkhu ha ka jing imjong ki sathi te kata ka de program balai marka program basa pa kawan ni sahi ke ni sa manbor wajri te ha kata ka si la yamber kita ki program bangin pelong bangin layak chat hi klame shong khame shong kai klame penslam te ngila sedang da ka program ha ka arpho tarik ubnai ba kharwai ar hajar arpho hani po Bishnupur ngila pelong te po conference hall jong ka college bad ha ka te ko program te ngila khot yurang ba Shnong ngila khot ikini hi nong shong dokan po Bishnupur kilai poi sibun ba te i principal ilawan te bat ngi ki members te ngila le chapo DHS ngila pan ki resource person nang to ban kran Halor jong kini ki SOP protocols ban batai kini nong shong dukan kuno dukinya dai le di nang ne khlam bat nang te na po civil nang te na po DMHO office kilawan gitu ki resource person bat arngut ibe nutritionist ibe pat di counselor bat kila ai kata kajeng batai ka babnya ba ya gitu hibri ha ku kusni te kumban pun buat gitu program ha ka arpo praterik pat ngilai le sesora bat ngila pelong gitu program ha artli kisnong po sora takawai na gitu kisnong ka de kisnong maulendiar bat kawai na gitu kisnong ka de kata kisnong lat mausiang bat hakatu kasnong tikini ki rang hapo kana kasnong maulendiar ini ba o khongse ibede secretary jong kasnong lapidang sobhayangi bat kalong ka itanat ba ka sultanat nama beli ba ki nong kondong kilong rob kilong ki sothu ya kata ba kajing don kam jong kata ka kenja awareness program ban ya dana kata ka jingpang covid khat khandai te hagju kasngi pa mensngi ngila le chapo ka kasnong ba marjan lat mausiang bat hang tu idon ini sordar iba belista khongramai ita ilap jang sobhayangi bat ngilaya pulong e to ka awareness program hang the bat i resource person ha to kasngi ide i kong meferin renta thiang na po grassroot te la ai ka jing hikai ka bastana do kata kata i brio bukilaya ro kila stana do ka jing ya kata ka jing hikai bukilaya ro to kasngi te hadin pan nang ta ngila pelong so kanika program ha ka shitarik jong banai December hang tai ha po pen usla barang tai po pen usla kilawan kini ki rang ba Shnong kirang ba dong na kini ki jaka ki ba hajan jong kanika pen usla kini ki Shnong kinong rit no ki badan ha saudong de pen usla kilawan bat kita ki Shnong an chujer keteng hang ne na mangamla ban kan mau kita ki Shnong ki bawan ki de na po mau lendun mau sorisa mau pertho ranger masar mawa wakhen Kylleng jashar kenton siar kendiar bat taps skrai tekini ki rangba Shnong na kini ki Shnong ki lawan ba kila Pynsngewthuh be kata ka jing susi jongki ba ki jing janjar jongki nama ka katan kene ka jiga tingkhu ha pateng ki brio ba ki marat chathi tekani ka lak tajur ya ki imlang ka salang jongki bat kilawan bat ngila so komen shibo na marngi tengi de tak kino hikai ngim dadan ngim dat benya ya ta ki an kita ki kanun ki bala ban ai kata ka jing yarap ya ki ken lengis ngo ngu shibo ne nama bale ngila khot ya kan ka ngila ai jing tip ka forest department bat ka DFO jongga East Khasi Hill Wildlife kamis anu B James kalawan bat kala ai ka jing pensyai ka ba sultanat hado kata-kata yi ki ba ki dahun hijrut ya ka jing pensyai jongka nang tabat ha ka praterik jong unu banai December arhaja arphong ni pelong sakwi ka program hang tei hapo jayau lai dom bat ha ka te ka program itu irang ba Shnong i SB Kharbangar ila pedang sobha ila smutanat shibun ya ka jing wan lam jongi ki resource person ha ka rukom jong i Joy Grace ibati manager jong kane ka North East Network bat kumjuru ya ibi idan ini ibi dengan MPS penusla teilawan bila ai ka to ka jing pensyai halo ka cyber crimes kad ba ini Miss Joy Grace ba ila kran sultanat ba halo jing ini ki hagane ka po jing ini ki COVID-19 benta ba kan ko online kalong ya kut ka kam la long online dot na do ki jing thiet ki jing fuli ki jing siwi ki bill ki ni ki tai tela batai benya ki online parenting but ita ki do's and don'ts ki bangin de ban lek ken ha kanika yu ha kanika por jong kanika po bangi penan kami gini ki mobile
Te kini kita kat tu kat ni ki program ki baka COPC kala penlong but ngira sungu si kadai ya kajing ya kajing gida sungu si kadai bagi ni ki members ki lakit Khiah ya kena program but kumjur kajing ibor isol lembah ke principal but i saman bor wajri badai IQAC coordinator jangka college jungi ngadi i Miss Duffy Bahunling do naka department history jangka Sankardev college di kindiat ngamut ban batai sepang kanika experience mo muncu ongno jungkini ki programs ki bengi ladon ki bakala pen long daka komiti jungi ke COPC di ke program ke beningkong ke bengi la pelong kumbi la batai Imam Hilda ke deba nyedon ke program ha college kata ke de ban kalong kum ka kenja awareness program iki ni ki SOPs nisha ki SOPs ki ba bun ki la ekran hashwa jung yiru unre kalong tang kum kata kajing pen kan mau ya kitu ki kumuchu ongno ki do's and don'ts dia ai kuble i defi i ningkong i principal i bara ai kajing kershan ya kan ni committee man ka por kinu ki program bangin apen long ina judon bet ai men sim kajing kershan na ai kuble ru ya i anupi James bilong DFO jang ke East Khasi Hills Wildlife Division la ai men sim bai la ai kajing penchai kajing kershan ha ke we jing kini program ki bana apen long but kum juru nga ai kuble ya i kong Yawanda Najir i balong i range officer jang ke East Khasi Hills but kum juru nga ai kuble i rang ba Shnong jang ka Jayau Latdom i ba SB Kharbarngar but kum juru ya i rang ba Shnong jang ka Punusla dong neng but kitu ki Shnong ba pher ba don hakathan Punusla ba wan ban don kat but ni program but kum juru nga ai kuble i Sordar jang ka dong lan mau siang but ka mau lindiar ki bala don kat but ni but ai jing kershan ki program jangi kum juru nga ai kuble ye i rang ba Shnong jang ka Shnong Bishnupur iba Swed but kum juru nga ai kuble ye ki members jang ka committee but ki para no hikai ki bala ai men same yengi di lumba ka jing ai men same yang fi ba ka jing kershan jang ki bala penlong ki program jangi ba sai so